Mynta ka sngi ka 2 tarik u bnai Rymphang 2026, la ïoh ban plie paidbah ïa ka Sima Hotel and Restaurant, ïa kaba la long trai da u Bah Happy E Rymbai. Kane ka restaurant ka don ha ka shnong Kongong, Wapung, East Jaintia Hills District. Ha kane ka restaurant phi lah ban ïoh ïa ki jingbam naduh ki jingbam Indian, Assamese bad Chinese dishes. Ha kane ka sngi plie paidbah ïa kane ka restaurant, la wan ban sakhi da ki paralok u Bah Happy Rymbai, u trai jaka jong kane ka restaurant, u waheh shnong ka shnong Lad Rymbai, u nongpynïaid ïa ka bos Sima, Shaniah Skhem Dkhar, nangta kiwei kiwei de kiba shah khot sngewbha sha kane ka jingplie paidbah ïa kane ka hotel bad ka restaurant. U Bah Happy Rymbai haba ai jingkren ha kane ka jingïalang kaba lyngkot u ong ba lada ki briew kiba nabar ki lah ban pynïaid ïa kum kine ki jait kam, u paid Khasi ruh u lah ban pynïaid ïa ki, da kaba u ai nuksa ïa lade ba kane ka dei ka jingsdang ka jong u, bad u khmih lynti ba kan ïaid beit ïaid ryntih, bad ba kan don ruh kata ka jingïaishah ha kano kano ka kam. Hashwa ban plie paidbah ïa kane ka restaurant la ïoh ruh ban buh ïa ka jingduwai da ka lok u Bah Happy E Rymbai. To, hashwa u ah ïa ni ribbon, kam ka dak wa u psiah ïa kane ka hotel, te U Blai Kynrad u kyrkhu kyrdoh ïa ni hotel, ïa u man ka hotel ka wa lai beit lai ryntih, ïa u man ka hotel ka wa u kong lane ruh u angnud ki, ïa u man ka jop, ïa u man ka lai beit lai ryntih, haduh mynta u sngi, wa ïa ni hotel. Ha ïa ki invitation nga khut kam u heh chnong em burom yong i, heh chnong Lad Rymbai, ti siang wa nunu kam le khut da pau. Ju ka burom ïa u Sar Pande wa ju ïa kreh i saluti. Ju ïa pai i stom sajang u. Phi wa i kong ong pa situ kat song ngat mi bo. Phi ka ïa to le i step ka wi mo dang bon ka item to le sini. Pdiang burom ïa ki kamang ïa sarda wan la jngai. Bor bun kam le de khut wan be ga kam ju heh chnong. La te la nong beli wan le wi persai nga. Pdiang burom oro kelum u lai u simpor. Ïa bakha khamtam wa hajan ïa nga nunu kam le. Em sien ong bai mar ngini ki lawi thamol lawi ki ri ki kreh ni kam. Te nga thum persang la kat man le. La di hoi te mut ha ïa cha ïa hoi. Rem ïa cha ter hoi. Le si gitu wa pelai chwa bom ïa cha bu kong dep te man nga hadu mi pli pelai. Te nga wan da kut jingmut ong la kat man le man u le bai on wi le wa em u Hiren Ali u lok nga da tip gitu Sima bos. Wa ïarap ïa nga lan hanu nu por u chem jinga chitam o ïarap ïa nga. Kjut sa stal o libu nga chabu ïarap pli nga. Hlu chanai dang poi libu nga. Te burom ïa u Syrkhei ni ba ani ong u pa i da em gari i. Ban ïa nga stu sa hotel wi wi. Tan persang hini. Te wan i da pai da ïa biang da kyrpad ïa kong kong da i di mar sabha. Te nga kate ïa ong mut wai phang o ïa wi tip da ba hini khut ong i lok i jor ïong i. Ba ïa la jan la jngai ïa tip i mo hini em hotel ïong i. Ba arto kre du ïa ka bos ïong i ba ïa kini tre chnong tre thaw ïa i khamtam ïa wa pra jan chnong le ïa ki wan hini. Ba i da pangkre i ka bam ha te rukom wa utu wa ïaid le i da tip i ïaid u ka tun da bam utu wa ïaid bam mo ki da tip ïaid ïam te da buh ki kuk la jar jar. Te wi te dan hi jing pynche la nga. Te i du klam jan du bu क्योंकि आप हर जगह आप हेल्प करता है हमको, हम भी हेल्प करता है आपको, इसलिए बुलाया इसे खान, मतलब ये बात, एक दो बात के बात करेगा, इसके बाद में खाली यो रिबन काट के खाना खाएगा। Te jan biang hi ini klam jan heh chnong kajak mo heh chnong tak mo. Wa da thrang wa da thmu ki da duh mynsiem nong ki. Khublei shibun ïa phi ma Happy wa da khut sngewbha phi nga u ïa emlang wa phi hini. Te khublei ïa ini ki lok ki jor ma Chaniah. Te ïa phi khamtam ki yung ki sem yong ma Happy Rymbai wa da snoh kti lang phi lang o ha kani ka kam ka yong o wa dang kit dang ba o hini ki sngi wa dang wan. To klam chibun nga ten ïoh o sket ka jingsdang em i ko ka jingeh ka jinglai luti ka yong i. Te mhoi u ran dien i ka man kat man le. Buh ka jingduwai ha khmat U Blai wa u em u chirup wa i, u kyrkhu kyrdoh ïa i, u e u kita ka bor ka buit ïa u je u leh kano kano ka kam wa i da thmu da thrang i. Te ini a chingten ang tin ki bok biang ïa phi ma phi wa ïa ka yung ka sem ka yong phi. E wa lang ba ka jingkyrkhu yong Blai kani ka jingthrang ka jingthmu ka yong phi wa ïa kani ka restaurant ne ka hotel u man ko wa seisoh ko wa jop wa u pynroi leh ïa ka yung ka sem ka yong phi lang ba ka jingïoh nong ka yong phi lini khudu khadiak. Dei te doni khublei shibun ïa phi baroh. हेल्प करते हैं। हम रहने वाले यूपी के हैं और जब भी कोई दिक्कत होता है तो ये हमारा हेल्प करते हैं। और अच्छा हुआ, हम बहुत खुश हैं कि ये होटल खोले हैं और जितनी गाड़ियां हैं हमारी, हमारे पास 600 गाड़ियां हैं। मैं इनको अपनी तरफ से यहाँ पे जो भी हमारा हेल्प मैं चाहूँगा, मैं जो हेल्प चाहिए मैं इनको हमेशा प्रोवाइड करवाता रहूँगा। और बहुत अच्छा लगा और ऐसे डेवलप करते रहें। God bless you. Hani thaw. Ten kong Nongchap, ei khublei khamtam ïa u kong, kam da sna win ne ong khut wenga. Te nga le kat wa da dep shadien jan kong sakhi ba o wa ngam ju ktai ïa ktien ong u. Te nga le ïoh hawa em kam mut ïa kreh lang surup surup kam sna win ne. Te nga le em ktai ïa ktien ong kong ong bu sa wa wan sibet ïa di chai ha kani hotel yong o. Te ïoh a ribon ni. Te nga le dei kului msin em ïoh ong i tong to kong dap diang ïa ki jingkhut yong phi. Te wa ar ei khublei ïa Mati man kam heh chnong yong ka Ladrymbai man dep klam tu. Bad ïa u Paheh le u man tre yong ni thaw. Ei khublei ïa phi. Ei khublei ïa kini ki paralok. Thank you. दोस्त आप लोग आया, हम लोग जीजा आपको बुलाया, आप लोग का time, thank you. Hiren mama, Wina u Hiren भी, हम लोग का जीजा, हम जब से आपको मालूम है तो देखा है वा, आप लोग इतना प्यार है, क्या बोलेगा, हम बोलने भी नहीं सकेगा। कभी-कभी मतलब ना होता है, घर का ये है, कभी लड़ाई भी होता है, प्यार मतलब ऐसा होता है। तो भगवान आप लोग को, जब तक भगवान उधर में बढ़ने देगा, तो आप लोग इसे प्यार करेगा आप लोग। Ïa ei khublei le ïa phi khamtam ïa u ma String bad ïa ni paralok yong kong waroh ki wa ïa em lang. Te kyrpang le khamtam ïa ka ruit ki wa em sien ïa u kong wa tip ba i ha kam ïu kam sem. Wa la i lam em ka nongpait nongïoh ïa ka yung ka sem wa em sien. Hynrei i ka man pa tlot ïa ha nu bynta. Hynrei em ka man bei wa em sien ïa man pa, u man pa ïoh bor lane khlan kata jingmut jingpyrkhat ka yong o. Te kata nga kwah pynsñiaw ni por. Te khajiak hei to wa ne ka sngi. Ka man sñiaw i kong da em kata jingmut jingthmu ka yong o u wai ïa kane hotel. Te kam ong hi u le wa mo ka jingpyrchang hap em hi, hynrei jingïaishah le hap em hi. Te nga ngait skhem mo wa ne ka sngi u man hi u kong ngam te ka jingpyrchang yong o bad u ïaishah u le. Tip i wa ki khih kat te pyntit saja ba ki khih khan sa i chini naduh wa khang muyong. Te ki khih khan yong i mtoh de wa kam dang de pa dang wai muyong pa ho i ba kam te ter ter. Te katni naduh khang muyong, myoh khih myoh khan de naduh ki waheh naduh i khynroo khamtam ter ter. Mem khih mem khan de te ïa pyrchang i u le kat wa chem ki lad ki luti ki yong i. Te i nguh ïa u Blai wa u kong em u ïa kini mynsiem wa u kini la man ko ha nga i samen sñiaw kam wa chakri u ïa ki paidbah. Wa le ong kam te, ki paralok ki wan na jan na jngai siaw lngoh da wan kini ha ka hotel yong u ïoh ïa bam ïa dih. Te kata le man kam wa chakri ïa paidbah. Te wa ar wan ïoh wa phi u kong da ksoh u ïa president yong ka Ïatreilang Association. Te katu le ka man kam kam ki jingshakri ïa paidbah, wat leh ong kamte ïoh barabor wa kine ki kat nang lai ki por ki sngi, wa u kong ïoh da dep wai u wi na ka office hapoh Guwahati leh. Kata pynsuk ko ïa ki paradoh parasnam yong i wa u ïajan ki wa ka association yong u. Bha wat leh ong kamte, em ki wam tip u lai wan, hynrei man la tip, man la ïoh tip ki ka kontar yong u, ïoh ki ïa pyrtuit, hynrei em ki shabar yong ka jylla Meghalaya, sngewsuk ki lane jan ki. Ma kata to, i khublei ïa u kong wa da em kane mynsiem yong phi wa kylluid u ïa lai phi ha kano kano bynta yong ka jylla Meghalaya, bad da lai phi sha jylla Assam la kamjooh. Te chwa u pynkut o, te e jingkyrkhu kyrdoh ïa kane hotel. U Blai Kynrad u dang ïa luti ïa kane hotel, nang ïa ko u ku shakhmat, nang ïa ko leh u lai bait lai ryntih ha kano kano ki bynta, kam u kong angnud u ïa kane hotel. Te leh yong nga leh, kyntu o khamtam, phah ine i khubor sha ki paralok parajor kiwa em shajan shajngai, wa u peit phi ïa kane i khubor, u wan phi ha kane i hotel yong kong, ïa u kam ïa kyrshan i mo pra i. Leh ong kamte da ïoh i bun shaduh ki, da peit i kam ha Ladrymbai, kamte ter ter da bun duh ki dkhar ïoh ong. Ym toh u ïoh sih dkhar o, hynrei ong, katwa ki bru yong i ïa ki, te i nguh ïa u Blai, u e u ïa u kong ïa ka met ka phad, ïa u nang ïa u pynlai bait pynlai ryntih ïa kane hotel yong u. Te leh yong nga leh sa shisien chwa u chong o, kitbok kitrwiang o ïa kane hotel, e u Blai Kynrad u em lang shuh u kong shuh ba ka ruj, yong ïa ki pynlai bait pynlai ryntih ïa ka, bad leh ïa u ïa ki pynkmen, u pynsngewbha ïa ki nongwan sha kane ka hotel yong ki, ïa u man ka hotel kumba man khih lane wan khan. Duh ite donhi, khublei shibun. Bei ka yung wa, rman kam i snu snu. Te khut ïa ka bei ka khun ïa u buh ka jingduwai. Hadien ïa u ribbon. Me ïoh i waroh Kynrad babha, u ei me leh e i da ka met u wa chait wa nang waroh i wa em lang heini. Kamjooh pa kyrpad ha khmat yong me ha chwa i nui nui kam u lai shaphrang u leh i kam u em lang me wa ka yung ka sem ka yong i khamtam ïa ki nongkreh nongkhih heini leh u em lang me u ei me ka jingkyrkhu Blei ka kti ki wa sbun ki yong me u ei me ïa kani ka kam ka wa da pyrshang i buh kti i u ei jingkyrkhu i leh cha me Blai. Khlem da me ym ye u leh ye ye leh. Hynrei ei u ye i u choniah ha ki kti ki khlaiñ bor ki yong me u pynlai me ïa i jingtrei jingktah i jingkhih jingkhan yong i u em lang me hajan yong i u kyrkhu me leh ïa ite jingmut wa da mut i u wai ïa kani ka hotel da jingkyrkhu Blai ki yong me ïa u man i ko lai bait ko lai ryntih u buh i ïa me haphrang ha chwa i nui nui kam u em lang me wa i ryngkat wa kani ka hotel yong i wa ka jingim ki yong i leh u ei i u ka jingkyrkhu ka wa kyrkhu me i u ei burom u ei ïaroh i khamtam ha khmat yong me Blai Kynrad ha kani ka por sñiaw jingkhot kyrpad yong nga hi pyrtuit yong me Nongpynim Jisu Khrist pan ïa kini waroh. Amen.